She's the it girl, she can't control it. She has it. Masa sisian bangunan Ramadan, berpilih Ramadan ni dekai, berharing kat lang dan naik lang bashnong, sistem lang bashnong, sekretari bashnong, berkunjung ipi lang bashnong baru, kita sakhi lang yang resmi kermen ba. Lingba ini baro in ay kajing syakri kamha lang ipi baro kinong bashnong jepang kumta ng pleno ikalik. Kakong Magdalene S. Maulong kabadai ka MDC na umsning constituency, mentakas ngi ka khandai tarik jemang kalayo ban plipat ba no ya kamadan lekay hakasnong paham rinyay ribhoy district, bat kabalong ru kum kakongsan hakatay ka jingyalang ban pli ya katay kamadan. Bat kalalong sisya ka jingker ku kabakraw ya kikun samla bat ya kasnong paham rinyay hi barok kaway, hakabalayo ban plipat ba no ya katay kamadan lekay hakatay kasnong, bat kabadai ru bala penmang lengba ka MDC scheme. Bat hakatay kasngi nalor kakong Magdalene S. Maulong, lasaki da ka jingdon lang urang ba asnong ka paham rinyay uba ke warjri, assistant rang ba asnong uba bi yaw pniaw, sekretari asnong uba ke pi yaw pniaw, President Club usamla pendap lang lengkhoy, lembat ki long kemi long kpa, bat ki kun samla. Semua kena bangipet ya kadong katan ke jongi. Kamtam ki kun samla jongi ki semua tenat bah bani lekan. Kata ke jingir ekai ke jongi, la kalong ke football, kriket, kun ta ter. Kam shim long shu kata ke jingir ekai melen. Nei nak ke jingir ekai pat kalong kalat yo kam yo jam. Ban besar ya la ka yeng kasem. Ban idon ke jing kermen ke bakau. Abang ayeng hamni kum ke MDC ke jompi. Ban git ban ba ya ke lingkor. Ban ni semua tu syai. Ban nak ni syakmat kun ki kun samla. Himdan kam shu ban ni nabar jom shno. Ban ya lekai, ban organize ya kanu ke tournament, ya kanu ke week, la kalong ke jing practice ke jompi. Kilamet ban ya lekai kalong shisha ke badon kam. Ni kermen's camp ya ke bangiyo ban ya snow ketilang. Haka jingdon ke jom ex MLE ba Jason sau kami maulong ibalong ni para try jonga ya ka bangi la phai ma chika de shaman la kishno ki badon ko unsni constituency ni so ko shai bakum kashno ka thao ni kwa ndei ha ki madan ban pen pha in pe ka la ha ka liang jong ka kwai ka khia ni dang dong kam pan ken tiu na ka posh ka por te henry ni kermens kam bakata ka ji ya trailang kalundei ban sakut tang kipor di pamenta kajing anglut ban penbha ban kentiu na kapor kam tam ni kani kasno ya ka ba play ya thu mene ringba I assistant dan basno ya kajing don kam jungi babun kiliang tenre lingba kipor bat kiya ki ban sawan ni kermens kam ba kajing kentiu na ka benta ka yo akon na ka benta ka bha kam liat na ka benta ka shong suk shong shnai na ka benta kilong kmi kilong pa bat na ka benta ki kun samla beet na benda ki semua tu usyai ni don kam ban kentiu lada manga ban mapi ni don kata ka jingyo ich nai na ka benta kalawai ka baphanai na ka benta ka shnok ka thau ban ni don kam ru ye ka jingya trailang bada shisha na kwa ban ong ye ki ku mga kran men ne ngana la die ngam tit ka shnok jok pi ka don kam ayu ka shnok jok pi ka don kam na ka duna nei na ka liang ka jong na kum ke MDC lingba ka 15 finance ka scheme ka badon nang te na po kasiyas autonomous district council na small ban ong lipi ngam shim la shong thai gamen sim ban kit ban ba e kata kalingkon ban wa kilat kilinti kam shim shong hakaju lesi mo hakta ka shisi ka aski ban pakha ban to kala biang yang man pakha tan ka wei ka shong liki babun liki ki shong ka bahak ko constituency na smoke men badai mapi ki papel snow Jika tendong skor ki jonga ya ka baka jingron ka ka jompi ya kan ka madan ba ni kermen baling ba ki por ki padangwan binang yo manang pen pra shushu banang kentiu shushu lang ipet ki dor ba snow lang ipet haki kam ka ba ki pun sawa ki long kme ki don ni tep shai ba ki vigo ki don ka por ki seng long kme ki pa per ya ka bangin kentiu ta ya kita ek ba kaburang kalau ngipi bawa ya ka ba pelai ya ka por ya ka ba share ni lech stage ka madan ba klino e ka
madan yang lekai jompi ingat kan bani boa di barit long ibak dia pun nak ke jompi bak nang ni syakmat minang nak pat banang kentiu banang wat kilat kenenti namar ngaju kren wong gamon kajudan ka ubrio waju ong ba lesi ba nim dan mat dan nanti